ia ka ba ka PCI kala pha ru kimat jing duai bangin duai gerbang bat hakapor badwai ia ki jing aingu gerpat ia i teman besan dondor lingdo iban saduai nak benta ki jing aingu bin duai nak benta kimat jing duai ki ba ka PCI kala pha ba kota kolong kebaningkong banduai nak benta ki nongkit kam ki nong tray bat ki administrative secretary jong ka PCI nak benta ka Dimasa mission field bat ki mission worker ki jongka nak benta missionary ki evangelist ki batray ha ki sinot ki bahapo jong ka PCI banduai kerpang nak benta ki tu ki basya pencitom ben nak benta ka gospel ka jong Jesus hari India jongi bat ki wei ki jaka jong persai banduai nak benta ki basem lanot ha ki jele ki jiki ki dah jela Manipur Myanmar kathma bilang Russia ki Ukraine ki Israel Palestine Iran bat publin warra pat ya ki jong suk jong sengan ha ka jela ka ri bat ka persai banduai nam ta ki nong sensyar ka ri bat ba ka persai bakin penjaj yang kamu borok kedunggamon ke jong play banduai nak benta ke capacity building pada empowerment center jong PCI banduai nak benta ke Thomas Jones House of Prayer Seraponji nak benta ke Unity Building hasil Shah Mission Compound baru ban aingu you play nak benta ke Jesing Biennial General Assembly Centenary Celebration kabalong bakuri boleh tongkat bakal long ke program ke job dikini ki long kimat jeng duai ki ba ka PCI ka kwa bagian duai gerpang ha di kesengi baik mesan don doling do in seduai nak tam ni kimat jeng duai bat nam ta jengu ki bangi asya kam ku jeng boleh bat kat badang lumi ki jengu nginyo skog ri jeng duai ke gerpang na Miss Darisha Lamare. Kakating jong kajing rai kalay mano banyarap.
Anta belum beli ama. Tani duai. Ublay upa jong yu bahabeneng. Iwana khamat jome atrai ni kapor ban aingo yame. Namaga ni gasngi ka bakraw ka gentang ka jome. Gasngi ka bakerpang ablay bang iwana khamat jome. Ban kenmau iga kamba ka bakraw. Ban mele ka bang nyat ki jome ken trai ba e. Ban aingo yame atrai mau mensi makhod yu jome. Balawan ban thung ya ka balang. Hakum gani gasngi ken trai. Palat arajar snem menshwa. Rangi dap jig songo ka bakraw. Namaka jing ieg jig snai ka jong me ken trai ba e. Namani ka jing penim jong me lapen benaling baka ta gasngi ka melawan hagi senran ka jong me. Bangi yo ban mar ka jing kirku ka jong me ken trai. Hado kani ka por wa menta ken trai. Bangi wana khmat jong me sai sien pat. Bangi ai kmi banai ap atrai sai sien. Amen the jong men si makhot yu jong me. Sa si sien pat mengin mahat. Ya ka ei ka baja palat arah jas nem men shwa. Haka balang ka jongi, haki jing im ka jongi baman lakasngi. Haki ying ki sem ki jongi ru. Ya rap ingi atrai ba it. Bagani ka sngi kanya ine kanya syong ki do anot ki men sim ki jongi. Mengin kin mau. Ya ka jing wan jong men sim makhot yu jong me. Unyai dap unyai shlei. Haka jing im jongi kun bangai. Man ka por ka jing im ka jongi. Haka ni por u trying wada khmat jong me. Wan ra ini ka jing ai ki barit. Ki bangir wan ban ai chaka kam ka jong me. Ling ba ka jing kirku ki babon. Bamel ai yang i atrai. Ngem la man yun jor kin trai ba eh ba ka jing kirku bangi ma ka jing im ka jongi. Wan ai tang kindiat kin trai ringi duai bangi kirku pat tang ba khot ka jong me. Ben pediang ye ki. Ban men kirku ye ki. Ben man roy ki kin trai. Ba shano shano ba ka balang ka don ban pedang kam ye ki. Kan long pen yar ka tang ba khot ka jong me. Kirku ngi wei pa i wei bla no sini ka jing ai kin trai. Bari arab yang i bangi kin mau ngi ka sngi kin trai. Ngin yo ban ai ti ki jing im ki jongi. Iki men sim ki jongi kin trai. Gom ki jing kja ke ba im. Hakmat ka khet ki jing isnei ki jong me. Kirkuru iki to ki bam la ban ai se kam ki jong me. Badan ki jing duk ki jing shitom. Badan ki jing pang kin trai. Dan kat robat ki ba yai kirku ye ki kin trai ba i. Dau jo ki jing kirku be kirku ye ni. Hang ni ka poru trai ngon wan ai ngu ye me. Mengikan mau ki ni de sngi. Mengi yai duhai nak benta. Ke General Assembly jong ke President Church of India. Kebetulan ka benta ka ba kraw kin trai ba i. Benai pen yar ka teng ka ba khot ka jong me. Ngadu wai kin trai na menta kinong tre hakani ka office. Ka administrative secretary is baro. Kinong tre jong ka baro atrai. Kebetulan ka benta ka ba kraw benai pen yar ka kam ka jong me. Ngyo i ka kam ka nang he ka nang kraw no ka por sa ka por. Kirku yaki. Ngadu wai man ai ka jing start belay ka jong me kin trai. Begini alam ini ka assembly. Kabadan lajan ar million ki prabangai akan ka assembly. Bikin nang yo ka bor ka jong me. Ya jing start belay ka jong me. Trang ka duwai ka mission field jong ka assembly bra damasa. Kerhu ki missionary hang to barok kan try. Ben sle ki do ben simakot u jong me kan try. Bikin yo bor ban ya lap kan try. Kom ki sen ran jong me. Haka por me pha yo ben simakot u jong me. Try ngawan IT try ki missionary jong i barok. Ki mission field barok ki badan. Hapo kini lah, hapo kini sinat barok ki badan. Hapo jongga PCI kan try. Ngilan sibon giling katre jong ki sinat ki ba per hapo jongka.
Mga duhay ken try men kerhu yaki. Men pensay so ki ken try ba it. Hoy dan gijaka ke ba ke ba shitam ngitip ken try sa Arunachal Pradesh, Assam gijaka ba sinot ki tray kilo gijaka ke ba Tripura dengan duhay ken try mo men simukot ujang me. Unyai tray ya ka bor ka jong u. Kumayai tray para arjar snem menswa. Hapdeng ki missionary jong kini sinot barok ken try. En ka poro try ngawan man IT hame. Bega kam jong jia lap kadang ya syaprang ka leng jong dari India ken try. Ngiu i ken try shibon ki para bangai jong i. Ki biya syakri me ba mat ki jing ba mat ki jing ale ba mat jing syak ken no ben. Ba mat jing syak shitom ken try. Haki jelag ba bon jong dari India. Barki an ki ba mi na ka por si ka por. Ki biya le persyak ken try. Ya jia lap jong gospel. Ngaduhay mga kerpat ng mukhoy ka jome. Manay bor ki syakri ki jome kentra. Ye para banget jini barok ben ki jaka kentra. Pendap ye ki tra men simukhoy u jome. Bigla ban yang scam ban yai ne. Hapring ni je le bagi jing syak sitom ki ba bon bilay ban syak kentra ba it. Bayarap ki bagi ken mau kentra ba it. Baka burom ka bakraw tam ken yo kentra. Kede kita ki ba syak sitom nam tak kerteng ka ba khoy ke jome. Ni wana khmat jome ro try nga por ban bo ti kin try. Nam ta ki jingja ki bas ngosi bengyo i kin try ki baja haket jela ka ba jan jong yang ni Manipur. Ki brio jome anti dan shibon kin try ki ba mat ing jing sha be na ki yeng ki sem ba mat jing do jing yeng ki sem ki ling kha. Ngaduai men kerkhu ki men da men ken men ri men sumari ki kin try ba ngaduai kin try ba me men pha men simo khoj u jong me try ban ai ka jing start belhei ki jong me ha ki nong ya lam ki tu ki jaka try ba ka jing suk chai sien pat kan yo ban sensyar ha ki briu hang tu hoi ha ka tu kari hajan jong kini ke jelah Myanmar kin try ki dong jing kin at ki ba shir khai try hang tu ngaduai try ba me men let men simo khoj u jong me. But I baka jing suk ka jong me ken tribe it. Kenya sensyar. Yik tu ki jaka. But kam tam ki do not ki men sin. Jing ki briu ki jong me hang tu ken tribe. Try nga wana khamat jong me mga duhay nakabenta ki jing ja ka perthai ki bi ima bi kai ki ba jamenta ki thma ki na we ki jaka so ki jaka ken tribe lakot hawai las dang hawai ken tribe nga duhay bo men sim khot u jong me tribe un ya lai lot ki jaka baro tribe. But kam tam try ban I can start belay ke jong me ha ke nong ya lam ha ke gi ri ke bay mat ini ke jing ni you can try Israel ke Iran Afghanistan but ki we ki jaka ke be shir khai ngadu wai can try men pag buram ke jong me chai sien pat kom ke ri kom per thaingen mat ke jing sok ke try ngin yo mat jing song sok song sang but ki bri ke jong me ban tu ki jaka barok can try. Kino iga bor ke jong me kin try. Kin long ke sakhi ke jong me kin try apring jele babon baki dei banyale. Try ngawan ra ru try khmat jong me inok sin shar ke jong ye ke ri ke jong ye kin try bai. Ngaduai men ai ki ke jing skau tho ke jing sham phang kin try. Begin shep tieng ye me u blai. Begin la sin shar ke ri ke jai ben ri ke jong mi. Ha ka lenti ke jong me. Ha ka hok bar ha ka jing khoi. Say sin patrai ngi IT ni baro hai kisang ti blai ki jong me iding shakri blai ki jong hi trai ngi wan ra ti bas bun ki jong me ranga du wai ndai ni ki kam jong PCI baka don ken try ba i kani community building baron hang ni hasil shar kani capacity building baron hang ni hasilong hoi try ngi kam ki jong ki ka hang te po nong saulia ka Thomas Jones House of Prayer ngadu wai men kirku ki jong persyang baro jong PCI ban pentrei kini ban long ke kerku nam ta ki khon ki jong me ya rab trai minang la ban sei ke bor ban lan pendep kini ke jing trei baro badon hakamat trai ngawan hakamat jme ne po ban ai ngo ya me mamlon ringkat atrai baka jing rakhi ke celebration baka balang aput muri kalaan pendep atrai ban ya ro ban bedon boram teng bakut ke jong me malon ringkat baka assembly atrai kini chispa arpu chispa nem let no try ngi ai ngo ya me maga jing jing snai ke jong me ban ngi yo try ke ti bas bun ke jong me ba me mai ai tre
haki balang baro kibadan hapo jong General Assembly. Tangi dap tan ke jing skongu ban ngia ro ipun borom ke ding bakut ke jong mekin rai. Nang ya ai bor mekin rai. Ya ka wei ke balang. Beran baro apo ke assembly hapro ke sinod beran apo ke assembly. Kenang ya ilong ke bashir hemat rai. Ban yalap nai pundan borom ikar tengga bakut ke jong me. Dus ngau tu syas ko ni ke kerpat jong ini opor. Mai ni baro ni pa ni kerpat. Dek try nong pen im jong yu Jesus Christ. Amen. Blain kurku ya missionary jongi ba kat santong per ba lama beli nakti beli sing duai dari shala mari bla ai ngi tu jerwai ke ba kerpang kurku sikri ba dor ke jongpi ha ke balang ba sap kitlen beli bla ai pi ngi sokben bagitan habdeng jongi hani ke por ya Reverend FS Rembai Irun FS Rembai di pastor jongka KJP Sidat Mingi ibadan haka Rembai Presbytery bat menta ilong senior executive secretary jongka KJP Sinat isungu i pastor ba ilapadiang sungu bahai ia kecengkot jongka balang bain dorangkat bangi hakani ke jing managing blay hakani ke singutrai ke bakerpang ban sami kubor na ti ke jong blay tingom ta ni ke poro yeng na ke benta jong ka balang hi borokowe ban diang hi pastor angkat bat i perlok borangkat bat hi sya ka balang jong hani hapok se idap do jes kumen krau ba pila pelaj ke poro bukodor ke jong hi bain don kat bangi ban sam yo kubor nak ti ke jong blei bangi ken long ke jing kerku ya pait lang jong blei ki we seng lang ha ni ke bor te shwa bagin yo ban sha skor ke kubor na lau jong shakri hot ya ka praise and worship team jong ka balang bakan nyalam yang i ki jirwai ban heming mesim jongi ban khre ye ki donut ki jongiru nak kita begin pediang ya kubor keting jong play hadian jong praise and worship pastor Rembai yang sesimi ke bentar jong i Ngakot lang ni kapor mangin yarwai penyero ban mani yu blay kenang bau blay Unthe yu mensim ku jong u bahabing im hakum kini gisngi kumo nong roi she mensim kapop kenang ban bon jing idro kenang man kriat nrei habing yirwai ban khot yu mensim jong blay nget bu blay un pen kelai kata baka jing id kan man bon nrei kapop kenang kriat ngene shim talang yirwai ni kapor kerpan ya khot lang ik pi le por yeng lang ye shim ta da men sim ka bas nong shit ram habang iyo ay kanikalat man shakri ban mani ublay kumtangi yeng lang ni kapon yirwa ki jurag ba shispa apo upa mamiya umensin bada waji Trejong u gom kating
lar ka bakor sya ba on pe na neng ya men sip ba khut ka bor u blei hagi ba seng angel kirwai tu roi kira ki pen her la jeng sawang utran jisu ha jing kang u yeng u ong ngalak jan wan kat kum kamon jong bên ơn hoàn bên kền đô ya kibri ya ki nong yo boneng bantan basha feiken yo kiu angel kirwai tu roi kira ki pen her la jeng sawang utrai jisu ha jing kang o yeng o ong ngala jan wan kumba mekular prai bakrau syaba un hiar kloy unong kun tungen syare klau hangi kadei bon poi angel kirwai tu roi kira ki pen her la jeng sawang utra jisu ha jing kang u yeng u ong ngala jan gerkhot ke basau ku memekular rai kumba mekular rai bakrau syaba on hiar kloy unong pentungan syare klau hangi kadei bon boy angel kirwai tu roi kira ki pen her la jeng sawa utrai jisu ha jing kang o yeng o wang ngala jan wang angel kirwai tu roi kira ki pen her la jeng sa utrai jisu ha jing kang o yeng o wang ngala jan wan Jisu melong bandang ya pertei melong kambung spakam korlong laka terteng ya kaspa pertei belum barokah ngalayo lang batu blei barokah ngalayo lang batu blei
Ngobhaka kumat jongi long kamkor dorsikat day ya baika kumat baro saudong telengka bertei sentil saron jingiten nat kaboneng sentil saron jingiten nat kaboneng stibas kemka kerteng jongi habawan nong shun bantun jing yak hi u kelakau en om long shu banang lesno neba penjok ngam don shu tang ban riwai neba penjok ngam don shu tang ban riwai ngabaduk bala penreus pa ngaukoy di blayolan henin haka liu long shirkei minta ngayai riwai shan ngam don tang ban ngok kat badang em ngam don tang ban ngok kat badang em ngabaduk ba lapin reus pa ngaukoy di blayolan henin haka liu long shirke menta ngayai ri wai shan ngam don tang ban ngokat padang em ngam don tang ban ngokan ba nang em yublay lang ko puram sa mga Diyo. I pastor belum caman bayalam kini kecing seng pastor ki bayadon kat kini kapor ki belum ki pastor in charge jongka balang ki temen basan ki balong ki para nong syarai ki dekat jangka komiti balang bad ya pi baro ki para bengi ki beit ki long kimi ki long pa ki kon samla hagan ika por ngayeng daga jeng sungu yaw belay boleh alam yanga manglapan poy hagan ika sengi hagan ika balang naga benta hagan ika program ngawanra ke jing ai kubelay pilang baro haga kerteng ba tiang jam godong turai unong pandem jengi u Yesus Christ ngasukmen bangayo ya kan igalat hakaba kum ka balang lengba jeng i pastor in charge pastor umwi ila phone yanga bad ba ngalapon kongu ila di banwan hagani gasngi bad ba ngasukumen badu i baka balang ni hapok se kalanang roy kalanang ya isya perang haki liang baro
ba kham tam e ngasok men ban yo snow ba kum ka balang phi don ni ka khatre mission he ke jaka ke ba pher ba kum ka balang phi don ka jingit khli ban pendap ya ka mission ka ba traju su la shania halaga jong ka balang ka jong kublai shibun e nam ta ka ne ka sngi ka ne ka por kublai shibun e pastor nam ta ki kentin pediang so bah jong phi bar ka jing pani thu ka jong phi nga ha ka ne ka por ban ngai bangam long shu balang thamai kila don ki snem ki ba manshua la khamslem ngala juan kren ka ne ka balang te ngasok men shibun e bahaga ne ka sngi yo bia ka ne ka lat bandorang kat lemar ka balang haka bakum ka ni ka sngi ka ba kerpang haka bang yo ban syakri ban mani yo blai kalong ru ka jing kemen haka bang yo i ya ka jing hemen sim jong ka balang mengi duai bo blai nong kerku ya ka balang bakan nangir hem ka men sim haka jing syakri ba ka jing man blai ki jong ka bangi duai bo len angkor khu yangi kat bangi nang yai saprang hapadeng shibon ki jing e bagi jing tenju ki ba kum ka balang ya kendu ageni ki sngi ki ba menta ki jing e ka ba kum ki ba ngait ngin ha ban yai lengba na ka we ki sngi she ka we pat ka sngi ngi don kam e ka bor ka jong man si ma khu jong blai uban ya lamengi kum ki bangait bat kum ka balang khnang bingila ban yeng skem hadu ka bakot jong ka jing em ka jongi ubleu nang kar khu la ka jong ka balang hang ni bleu nang kar khu ya ka jing em ka jing trei ka jongi kat banginang em nang sa hasla jong ne ka khando ka benta na ka ktien ka jong ublei kaba ngadon ya kabang ini puson kalong na ka kitab ki kam ki apostol kalenong kaba ar ngan pulin du khat kaba sau pulai hadu ka khat kaba sau pu nyo ki kentin ki ba ong kum ni te ka ji shet ting kala jia ha ki men sim baro bat bun ki jing pala ba ki dakla la le da ki apostol te baro ki la nget ki bala nget ki la long haju bat ki e ki baro ki le lang bat ki dino ela ki bri ela ki ying bat ela ki mar bat ki sam ya ki ha baro kat ha ki ba don kam halaka sngiru kire ne scam haka way ka jingmut haka temple but ha ka bakida kediak pu ha ka ying klia bam da ka jingkemen bat da ka jing snowbait ka do not kire ro yo blai kire shem ka jing subhan ki priu paro baru trai ru ulanang penyaso halaka sngi ya kita kibala lai em ubleu ni rab unkor khuyangi haka bangin sa skor yaga ktien ka jong u tungin pa sho blei haga chindwai tungin dwai ko khpa jongi uba habning ubalong utrai ki met utrai jongi men sim ki jongi ngai ngu ya me au blei namaga jing krau jong ka jing yi ka jong me nagam da ka jing im ka jong mi ngilong kumni ko mangilong ablay day namar ka jing yi ka jong me ablay bi yi hagani ka no paisngi kumni ngi don hagani ka ying ka bakan thang jong me nagam da ban yaro ban pundan buram ban shekri yame ablengi wan tang kumni kumbangilong mayo i yang iba metep yangi ngilong ki riu ki batlat ki bashrany
Ablay ngi don kam ya ka por ka jing arap ka jong me. Kershan ngi ablay do men sim ba ko jong me. Ha ka jing im jing ngi ka ban la ka sngi. Ai por ngi ablay bing la ban trei ka kam jong me. Ban pen dep ru ya ka jing get kle. Ya ka ba me mla shani hangi I way by way. Ablay ba ba isnay ngidon kumni hagani ka ying ka bakan tang jome. Ban yo sngaw ya ka kubor ka ktien ka jome. Ablay ushakri u jome ulong tang ubriu. Ubat lot baru ba shrany. Ubadan kam ablay ka bor bagan jipan sle ka jome. Trai ba bhaya rap nama kata. Kerkula jong ushakri u jome. Kan maurnya ablay I way by way. Habang idan man siya skor ban pusan. Ban ya sngaw ya ka kubor ka ktien ka jome. Bada shisha ablay. Kalong ka jingger ku ka jing im ka jongi. Miang la ban ya siya perang ablay. Hapadeng ki jing ka bang ya kendo. Ban ya shakri ya me. Ban ya trey ka kam ka jome. Ban ya labru. Ya ke gospel ka jome. Trai ba bha kar khu yangi. Ya lam ye do man sim ba khu jome. Kat banginang ya shaprang. Tos ngeu ab le ka ngo jeng ni po. Na ka ba ma bat klet ik ju na ki jing tu na ki bon. Na bai ke ni ki pan ngi dwai. Ha ka kar teng ba thiang ka jong trai. U nong pan em jing Jesus Christ. Amen. Ki parabang ke i kane kalong kasngi kabang ikan mau ya gajing wan hiar umen sim aku jong ublay gajing wan hiar umen sim aku jong ublay kadong kadang jong gajing kermen umen sim jong ublay ulong ka bor ubala juker shan ya ki brief ke jong u ha ki por ki baman hendai bar uneu man sim khu jong ublay ulong ka bor ubla kershan ni ki brief ke jong ublay hadu gini ki sngi ki baman ta uneu man sim khu udai uta ubadap ha ki jaka baro ubatip ye ki jingmod baro uneu man sim khu jong ublay udai ruta ubay rap ubay hikay yangi uneu man sim khu jong ublay udai ruta ubay rap uban pentengen ban pensngan ban ay man sim yangi habang ye kendu yigi jing ki jing sngosi baga jing pai do not uneu man sim khu jong ublay udai uta uba syakri ban yalam ya ka jing im ka jongi kadon ka por ka baka jingdom kawan ha ka jing ya lenti ka jongi baru mensi makhu jong blai u yalam yangi ya ka lenti ka bangi de ban yat kadon ka por ha ka ba ngidon ha pedeng ki jing artetien uman sim ku jong oblay uya lamingi bengela ban jid ya ka badai para bengai ke beit uman sim ku jong oblay udai uta ubay rap ban pen sai bor yaki sakri ke jong u yaki bangait bat ya kita ki nong trei ki bat trei ya ka kam ka jong u bar uneu man sim ko jong blai udai uta ubay trei hadu ke di sngi ke ba menta ban pen sai bor ya ka balang haka testament ke barim layat hu yangi ya kata
Kaba man sim ba ku jong ublay un sa te bok yo man sim. Haka do baro. Bangila sekhi ya gani. Haka jingwan hiar ka ba kerpang man sim jong ublay. Haka ne ka ri ka ba i ka jongi. Bat kani kalalong ka jing pen ki tmai ya ka balang. Ki ba bun ki para bangait. Kibala do jing kermen. Kibala ngop hagi jing soba pertai. Kibala jingai na ublay. Habo man sim ba ku jong ublay utrei. Uwan. U tau tmai. U yalam ya kibri ke jong u. Bakin yu ya ka lenti ke badai. Bon. Kibala mat ya ka boru man sim ba ku jong ublay. Ka jing pen kendu ya ki pop ka bamaki kilala ya ka jing bakla ka chongki bar ka jing im ka chongki bar ka ne ka perthai kum ta kila yeng ban shakri yo blai ndai para bange ke bi teng teng yesu diau pat ban yo i baki don na pedeng kini ki ba phai din no Kiba ngop biang segi ai jong kene ka perthai. Bat kimla ban long kita ki syakri kiba yaine. Bat denam takada u norwai shemen sim wong. Kiele ka do bat men sim. Ka chiele apeng ka do bat ka men sim. Berapa kini ki don hapeng ka chiele haka jing im ka jong upriu. Lada ka do ka job no yu. Uta ulak lalong upri ubak kenja perthai. Baraba ka bor men sim jong ublay ka job no uta upri. Ulalong upri ubayan haka lam ka jong men sim jong ublay. Para bangi ka tin ublay ka ong badai tang kita kibalay lam do men sim aku jong ublay. Kiblong ki kun ki jong ublay. Para bangait. Ling ba juga ni kesngi. Ngi don kam na markata. Bangin yet yeladi. Bangin pai sya ublay. Bangin puson, bangin berkat. Hatu. Ya kajing em jongi. Laya lam ne em. Do men sim jong ublay. Nengi nang don hapeteng kajingele jong kajingim teng teng laya lam ye ki jong kene ke perthai teng teng laya lam ngi de kajing lam men sim jong ublay haka jing emri ka jongi karon ka por ka ba mangi ya kajing em ne ka slakan do Dang step ni ong ban yai kalanti ka babait. Nrai shemba la janmit ngila kumakla. Dang step ni ong ban yai ringkat baru blay. Ngan sekri ya blay. Ngan pendep yiki kam na ka puram ka jong blay. Ngan im ka jing im ka babha. Nrai shemba la janmit ngila kumbakala. Para bengebi denam ta kadaw. Ngidon kam yo man sim baku jong ublay. Uban trei haka jing em ka jongi. Uban pen syai bo dengi. Uban pen klan dengi. Kenang ba mai kendo ye ka jing pen shoy be ke jing tenju. Un ai ka bor bengela ban job ye ka jing pen shoy ba. Habangi perkat ya kan kesngi. Ngi kan mau. Ya kan jingon hiar umen si maku jong ublay. Ha kaba kalawan ra ya kata. Kejingkela. Berkata kejingkela kalong ba. Kalau sedang nak cingim jangki senran ke jang Yesus Kristus.
hagajinya songlang kawai ban ap ya kabor ka ba kerpang umen sim ba khu chong ublei ula thau thamai ya ka jing im ka jong ki bat kani kala penla ya ki kom ki senran ki jong Jesus Christ ban trei ya ka kam ka bala shania haki bat hadin kani ka jing pen kubor hadin kani ka jingmat ya kata ka bor umen sim ba khu jong ublei kila stray ya laga jong ka kam ka basutanat ka long ba kim ju yo ka bor ban ya kendu borabor ban ya perkat ya ki kam mission ban perkat ya kata ka jing trei Henry namar bau mensim jong ublei. Im hapo jongki. Uyalam ya ka jing im ka jongki. Lagi ha ban ma lagi jinge bagi jing tanjo. Rai kim ken ran din. Ki ya syaprang ban yai pendep ya ka mission ka jongki. Para pengebi it kata kalong ka wei ka bor ka bapla ka bang i haka jing im jong ki senran ki jong u Jesus Christ ka wei pat ka bang i ka long ba haka jialam jong wei ni ki senran u Petrus u senran u bala lenno yo Jesus habo yo i ya ka jing shirkai ba ka jing ma ka ba ap ka jingyap ka baap ula lenno le jong kenrat u jong u nei ai ngu yo blei bonu senran u bela len lo jong kenrat jong u ula mat ya ka bor ka ba phla ha ka jing em ka jong u bonu blei lo bo men sim ba khu jong u ula pendon kam kerpang yu kumoi pastor ke bestang ka jinseng lapan kenmau baka jalap jong Petrus la thau tmai ye ke ba bon ke man sim ke ba kodor kadan ka bor ke ba pla ka ba trei haka staka sngi haka ka sermon ka jia thukana ka khubor ka jong Petrus ka wei ka jing pla ka long ba kita ke beriu baro ke baya syong ban ngap ya kata message ke kubor ke bau Petrus ukuran don kamban pen kelaktian don kamban pen kelaktian baro kita ke beri ke beranda kata por kia soto halaka jong ka ktien juki kia soto kata kalong ka jing pla kabau mensim aku jong blei utrei ha kata kasngi ha kabau Petrus uya lap siapang Jesus para pengai ke behit teng ngalap ha ka jing sekri ba ka jing trei ya ka kam ka jong blei don ka por ha ka ba ngia keren ka ju ka ktien tabang ngem ya smutu ya ka ktien ka ban poi se ki ei ki baba kom ka balang teng i mat e ki ching e hagane ka ri khasi jaintia ka ba ye ka jongi parabangai namar kata ngi don kam ya ka bor umen sim ba khu jong ublei ban thau thmai ya ka jing em ka jongi ban thau thmai ya ki balang ki jongi ngi sngongu shispa prapu sansnem ngilio priang ya ke gospel rekom ka balang nginang mat iki jing
haruk ni sengi ki mentah. Bangangu yau belai, bangangai ba de namar ke jingdon kita. Ki para banget, ki berduai, ki belai alam do mensim aku jauh belai. Baka balang ke yang haruk ni sengi ke mentah. U Petrus ulong baslur. Hendai baka jinge ka ba khmat jong u kan randien. Baka jingkel abamut. Baka jing soto ya kata ka ba ula len yau kerat jong u. Kaya rab nama kata bon mat ya ka bor ka jong ublai. Para bangai kibihit. U debit ubriu jong ublay. Uba ublay ula jit kerpang. Nreha kaciai lenti. Kum ukhna samla. Kum usie magaket. Kijing pensyoy kiwan. Kijing kwa bray kiwan. Unu ju ubriu. Ula hap no. Sige jing subha. Jong kene kepertai. Para bengai beit. Usaitan. Syep tieng. Yaka kerdan kabangidon. Syep tieng. Yaka jingdan kabangidon. Badena malkadam. Kidan bon kibriu. Kidan kilong ying kilong semru. Kabahabangi pay nabar. Ngi ibe ki biang Ndrei kidon shibon ki jing Teng ipe ki briu. Ke bang ibe ki biang Ki don habdeng ka jele jong ka jing Para bang ki bihit. Usaitan. Syepting baru kenyo ban pai sengi. Dai tang lada haba mangi. Ngi dem kok siu ya ke bantuai. Habangi dem kok siu haki kamra jengi banduai. U setan habau pait jengi u kenyu bat umnut bantur sejan. Ngiken mau yau Daniel. Ubri ubadan hapedeng ki jing tunjuk. Kijing pensyoy kibaker saudom. Uyai duai. Ju kelet ban duai. Udon hapedeng kijing bon kam. Halaga jeng ki kam kabi udon ban pendap. Hapedeng ki briu kibi ekle. Ndai kung briu basyane ha ublay. Hapedeng ka bakum kata kapor. Ju kelet banduai. Kata ka jingduai ka jong u. Kabam usania haublay. Yala ka jong ka jingem ka jong u. Kata ka di kapor ka beri. Ka bakersyan ya ka jingem jong u. Walau ha ban man. Ya ka jing tenju ha ka jingem. Para bangai kebiit. Haka jinga lenti jingi kom ke bangait. La singi akandu iki jinga kandu. Kiba hakmat jingi ki don ki jinga. Kiba nadien ki don ki nong shon. Teng tengi jang umat. Long kumbaya ki kon Israel. Habaki kendu ya ka duriau. Kabadon hakmat. Bat nadin kita kinong shun ki babe. Kajing yap ka ap ya kajing im ka jongki. Katu ka de ka por. Bat kambir jong ka jing chao umat. Kambir jong ka jing sosi. Kambir jong ka jing do jing kermen.
Ndrai hakabakum kata kapor. Ublay i lagi jong ki bri ke jong u. Bat kum tanam api shane ha u. Ublay ya ke jong em ke jong ki. Parabang ke it. Habangi perkat. Ya ke jong em Kristan ke jong i. Haga jong em jong i ke ba mal la kesngi. Ngi yai lenti. Ban pendap yaki kam ke jongi. Ngiyai lenti ban sekri ya ublay. Ngiyai naga wiga sngi shaka way pat ka sngi. Ngi don kam na markata. Yo mensim buku jong ublay. Uban yalam yaka jing im ke jongi. Kaktian ublay hakstiu Paul shaki Filipi. Kelenong ka baar gerkhat ka bakat san. Kaktian play ka penkan mau da ka baong ba hapadeng kita le iepi kom ki khon ka jing shai. Hapadeng ka bakom ka ta ka perthai. Ndale i kita ki banget baki long ki khon jong ka jing shai. Ngai hang ni baki ne ki bala pediang. Yau Jisu. Kita ki bala mar ya ka bor jong mensim ko jong blai. Ka jing em jong ki ka pher bhana ki wei pat. Ki don ka jing su thu jing mat. Ki don ka jing it hapdeng jong ki. Kidon kajing baik ka do not. Kane kade kata. Ka kenhun ka belayalam do mensim bakhu jong ublay. Kane kade kata ka kenhun ka bela pendam do mensim bakhu jong ublay. Bar ka basuk men ka long ba. Na kata ka jing em ka bi itnat. Ka ba pher na ki way pat. Ki briu ki baran saudong ye ki i ka dor ka ba habriu haga jing em ka jongki. Uman sim ku jong ublay. U thao thamai ye ka jing em ka jongki. Para bangai ki i namar kata. Kum ki bangai bat kum ka balang. Ka perthai ka paisangi. Haga jing em ka baman la ka sngi ka jongi. Habangi don halenti. Habangi don hege jaka trai ka jongi. Habangi don hege jaka puli ka jongi. Habangi don hangno ro. Ka perthai ka paisanga ka paisangi. Baka kwa bani ia ka dor ka babha. Ka dor ka jong Jisu. Ka jing bhabriu ka jong Jisu. Ha ka jing em ka jongi. Para bangait ngidan kam na markata. Ia ka jing lam mensim jong ublay. Kita ke boleh lam do mensim jong ublay. Ki em ka jing em ka babha. Kidon kajing eat. Kidon kajing snow. Jan. Kiai baru kadon kajing sutu jing mut. Hendrai kita ke boleh lam de kiai ke bakan jador. Kami kajing bisni. Kajing akan art. Kajing ania. Kajing pihun. Bat bon ke bakum kita. Para banggai nomor kata. Hagabakum kan ikasngi. Kapan kan mau yangi. Ba kita kibriu. Kibriu mat yau mensim aku jong oblay. Ki im kata ka jing im. Kaba per na ki way pat.
Bakata ka ching im ka ba phen na ki wai pat ka long ba. Ki don ka ching im ka ba long ka ba kring ya ki wai pat. Para bangit ngi im ha ka ching im jong ngi ha ka ni ka perthai. Ka bangi de ban long ki ba pher na ki wai pat. La ka long ka tien ka bangi kren. Ka ching im jong ngi ka ba malaka sngi. Ki kam ka bangi le. Bat kanu ka bangi le. Kan long ka ba phen na ki wai pat. Bakin yo ia kata ka ba pha ha ka ching im ka jong ngi. Teng para bangit. Namar ka ching bomla ban im. Kom igi khun jong ka ching shai. Kom ka gi briu ki be lam man sim jong ublei. Ni sha kan tho hang ni bat hang tai. Para bangit namar kata. Lengba juga ni kesni. Kapan kan mau yang i. Bangi don kam yau mensim bakhu jong ublei. Uban trei haka jing em ka jong i iwei pa iwei. Uban yalam ya ka jing em ka jong i. Uban pensai bor ya ka jing em ka jong i. Da ka ba bangi ngi yai ne. Hakata kajing jid kajong ublay. Ngiyay ne hakata kabaw ublay ulan jid yang i. Bakata kajing jid kajong ublay bangin don hakabalang. Kalong ba nginlong kiba seso. Nginlong kita ki Kristan kiba ngait kiba seso. Bat kani kalong ka jingkot. Yangi iway pa iway. Bakata ka jingjit angi kalong ba. Ngilong kita ki briu. Kiba mentoy nam ta ki way pat. Kiba long ka jingkar kuya ki way pat. U Jisu namar kata. Habalwa jit angi lo thung yangi. Bangin don haga balang. Bangin long kiba seso. Para bangebi i nama kata. Ngidon kamru ban long kita. Kiba yaine haka jinga slok batu. Kisenran ki jong u Jesu Christ. Ki yaine banya slok barabor. Berkata kalong ka bor bari ka bakrsan ka jingem ka jong ki. Kajinya selok. Kajinya selok. Kababanging ya selok para bangait. Kapenrhem ya kabensim kajongi. Habangi wan cika ying. Jong kajinya selok kumni. Kawai pat kajinya selok kalong. Kajinya selok kabashimet. Mangi baru belai. Haki kamra kiba jar-jar ke jongi. Haki ying ki jongi. Haka jing jar-jar jong kapor. Kabangnya selok baru. Ngiwan ya kabor ka jong u. Ngiwan ika jing alam ka jong u. Bangin job ika jing persyoi baro. Kajingnya selok. Kabangi don kam borobor. Baru belai haka jing im kabamala kesngi. Ngikan mau yo Samson. O Samla. Ubala syate syakhum. Ubala duna igi khmat baro artali. Ubala syate barkti barkejat. Ula long ka jingir khiben. Hak tagi waipat. Ula long ka jingir khiben.
Habau dona kata ka hol jong ki Filistia. Hakabaki lumlang baro. Bani rakhiben yaw tau blay ba mu mane bodu syakri. U Samson hagbakum ta kapor. Ula sngut hu. Bola bakala. Kumta hakajing kenja dong kata kapor. Hakajing kaba marway ka jong u. Ulawan hakmat jong blay ka jing duai. Hapadeng kita ki kendri ke bate ka jing jong u. Wong a try bo blay nga duai. To kan mau yanga. To pen klan yanga. Ngadwai yame satang kane cisin. Kajing duai ke bakado. Ublay bi ka donut ka jong u. Walau don hapadeng kajing syate. Ublay jubab dia kajing duai ka jong u. Kajing duai ke bakado. Para bangai ke bi hakajing lenti ka jong i. Let's sing imat. Ya kapor jong kajing Kapor jong kajing tenju ya kajing Kristan ka jong i. Kapor jong kajing tenju ya kajing Kristan ka jong i. Ngi don kam nomor kata. Banwan hau blay banwad ikapor ka jong. Uman sim baku jong blay. Uday uta uba pensyai bor yangi. Habau mensim baku jong blay udon hapo jongi. Habau mensim jong blay uyang lam ya ka jing ka jongi. Kiai ke baro. Kilong ki baba. Para bangait. Tungin dua yang nama kata. Bau blay unialam yangi. Un kerku ya ka jing ka jongi. Let see ha ka jing ai lenti kum ki bangait. Ngi tre ya ka kam ka jong ublay. Ngi don kam ka jing lam ka jong u. Baga jing tre ka kam jong u kana ya saprang. Na ngimla da ka bor kum ki briu. Rangi don kam ya ka bor men se makho jong ublay. Hoi haka jing syakri ka jongi. Let say ka don ka por. Kabangi snot ho ngi don ha padang ki jing tenjo. Bangi snot ho ba dalade ngimla. Ngi don kamban wan shu haka jing jar jar. Banya slok badu. Bah bangi wan hajan yo. Uru wan hajan yangi. Ko ki para bangai ke beit. Kom ki bangait bat kom ka balang. Ngi hagani ki sngi jong ki jing Jong ka jing tenju ya ka jing Kristan ka jongi. Ka jing tenju ya ka balang hagani ka ri ka beit ka jongi. Kajing tenju ya ka palang. Bari ke jinget haka pertehi baro gawe. Lomda uman si makho yu blay uyalam. Nginom la da ka bo jingi kum ki priyo. Ngidon kam na markata. Ye ka jingalam jong ublay. Bama un pensay bor yangi. Oni alam yangi. Mengilaban tre ya ka kam ka jong ublay. Mengilaban pendam ya ka jimare thong ka jongi. Kat ba mengingi dan day ban im ban sa hasla jong kani ka kendau. But day tang la ka bor umen sim ba khu jong ublay. Ubala ban pen bai ru ya ka jing im ka jongi. Haka jing lenti ka jongi.
และซีกระดนกระปอดกับบางยิสงถูบางีดอนฮับเร่งกะจิงอัตเตียนงีดอนฮับเร่งกิจิงแอเต็งกระดนกระปอดบางยิมสงถูงีดอนให้บาราบมันซีมบคูอุบเลยอุดันอุยาลัมมิงีบางยินอีกเอบบาฮากะจิงเอ็มกะจงีบาราบางเอกบีนามากัตาTungin duai, bau beliau ni Arab ini. Kumba kita kibriu, hadin kasngi Pentekas. Karkom im jongki, kalalong ka kubor ki waipat. Hakabala nang punya so, nakawai kasngi, siya waipat kasngi, siya balang. Tungin duai ya beliau. Bamangir wen yo ya kata kajing im kabalong ka khubor ki wei kabalong ka khubor ki wei pat bagalong ka jingker khu ya ki wei pat begini iyo jisu ha kajing im ka jongi to blem kor khu na magata unirap unialam ngi wei pi wei lingba juga ni kajing slok nagam ta ka puram ka jong amen. Ngai go jubilei balawan lam deng jungi gani khubor kan mau yengi na du kapor deng sunran ko beli wathe yo mesti mo kho chau baru belei ubadang yai the badai khubor ki brio ki chau bai pastoi la bagan ba shigri per na khti chau belei abu deng khubor kan kuran hangi iwei pe iwei babanga ba phiru ngin trang ngin yai trang ya ke jimpen ku bor ke jong musim ku jong ble jisu ol ngi trang yo musim ku ngin pan na u badu ble badap da ke ji e bdi snei un pha yo musim ku jong ha pedeng jong e ka balang yeng sem ku jong e ha ke ji e mu jong e marwe kum ju ble un kur khu ye pastor ba e jong e bala ai ya ke di khubor ya jing syakri ka bayudon bagajing khli ka bakhrau banyalam mi kasnat mingi jogi unkar khu ya ka pasturi ya ka district batau ka baji pej ikhmi unkar khu rangkat bayi ngasam jing hi baro kowe hani upor ngi penwai no ya ni jing mani jing ublei dabang irwai ka jirwai ka ba arspa hinyo bu khundai ka jirwai ka ba arspa nhiều khundai bad hadin jong ne jerwai sai sien khot beng pastor fs rumbai bain saplat bengi dagi jingker khupun wai ben long yanga atrai udieng bala ban klen harut ki ki wa babha ban pur ki thet ban sei kisla baim ban sei luso uso batrei mensim arspa nyu khundai En long yang atrai uding bala ban kenya rut ki wa babha ban pur ki thit ban se ki slabaim ban se lu so batrei mensim treya tunang trey hapoka mensim banganino ya kajing long barim bangan yolong kum ubril bajanai bangan yolej ban mi
Deus ngan uji sula jing hon Ngau tên na heru ding ba thung ngục lệ u ding bam khi la ngam berthei trei tu nang trei ha po ka men sim bangan ino ya ka jing long barim bangan yo long kum ubril ba janai bangan yo lej ban mi shari jing shai te ju nom do ka sngi barang kan long pas ngi ad yo ba kor ba per naen pong la bu sha tu Jisu sayangi ka jing su jai asha boneng kan mi trei tu nang trei ha po ka men sim bangan eno ya ka jing long barim bangan yo long kum ubril pa janai bangan yo lej ban mi shari jing shai tuin penuai hakabawai no kane ke jing shikri ke jing mane jung me aublei barhabangin mi no na kane ke ying ke bakhu ke bakantang jume aublei to pha hangi i wei pai wei ye ke jing kar khu blei ke ba tam ke jome da ka ba ai ba ke jing ai ke ba dap yang ka jong trai ubolong nong panem jung i u Jesus Christ ka jing it ba ka jong ublei ukpa jung i ubah beneng kumju lemran kar ka jing selok ka batengen ka bamsai bor ka bayalam ka jong uben si makot tu kini ke jir kulai bolong wei blei edoran kat lem ban ngi i wei pai wei dol lemran kar uban ye lam la ka jong ka palang o doran kat kumju kita girungai ki basyakri ki bamane yame ki padona ka ne ka ri ki ba i ka jong i kum jo ru hakaleng slak bar saudong ka ne ka perthai nado menta ba bom cukur ru amen